India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Por ïa nga ngan kren kumta. Nga appeal sha ki paidbah ka Bynriew Hynñiewtrep salonsar ba lada long kaba lah, lada ki paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi salonsar, lada ki thrang bad ki sliang shisha ïa kata ka slogan ba ngi ong baroh shi katta, "Justice for Bakshi, justice for the family of Bakshi." Tang kawei ka lad ka lynti ka don. Ba kata ka long ba ngi dei ban wanrah da ka sorkar kaba thymmai ha u 2028. Tang kata ka lad ka lynti kaba lah ban pynïoh ka jingbishar bahok. Nga kyrpad ruh ïa phi ki paidbah ba phin ym ong ïa nga, peit te para ki kren politics ne ki kren election na kane ka jaka. Hynrei kane ka jingshisha kaba nga kren ba wat u heh sorkar ruh jong kane ka sorkar MDA u la ong ïa nga, i bah jong phi in ïoh ka jingbishar bahok tang lada wan da ka sorkar kaba thymmai, da ka sorkar kaba rim, wat nym khmih lynti lano lano ruh. Te nga ngeit ba kane ka jingwan jong ngi ha kane, ha une u mot Lumjyntep ba mynta jong ngi, nga ngeit ba kan ym long tang kum ka jingwan ba ngin kynmaw man la u snem ha une. Hynrei nga ngeit kan sei ïa ki rang ïaleh, ki rang kynsai jong ka jaitbynriew, kiba nym tieng, kiba nym rieh, ba ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka dohnud baroh. Haba phi ïeit ka jaitbynriew naduh ka dohnud baroh, phin ym tieng wat la dei ban phah noh ïa la ka jong ka jingim ruh. Te shuwa ba ngan shong, sa kawei ruh nga kwah pyntip ha phi ba nalor kine ba la don kti ban pynïap ïa u hynmen jong nga, dang don sa arngut ki pulit ba la dep ban byrngem lypa ïa i shuwa ar taïew shuwa ba in khlad ïa i. Nga appeal ïa ki, mih shakhmat, pynshai, wan sha ngi ki ïing sem, ngim sngewthuh ei. Ngim leh ei phi, wan ban pynshai, balei phi byrngem ban pynïap ïa u hynmen jong nga ar taïew shuwa ban jia kane ka jingjia. Ba phi da ong ruh ba ïa u Bah Shiris ngin pynïap tang hapoh ar taïew, tang ma ka jia shisha. Nga tip ïa ka kyrteng jong phi ruh baroh arngut, sngewbha wan shakhmat pynshai. Bad wan ha ïing jong ngi ruh, ai da kaba shai, khnang ba ngin sngewthuh. Lymda kumta te ngim tip mo kaei kaban jia, ngi ruh ngim lah ban bah khlieh. Hynrei nga appeal ruh ïa uto u nongsiat ïap ïa i ruh. Kum ki para Khasi, namar ki dei Khasi suda, kine ki arngut ruh ki dei Khasi hi, uto ba siat ruh dei Khasi hi. Ym dei ruh non tribal, ym dei ruh, dei Khasi hi ba siat ïa i ruh. Kine kiba byrngem ruh dei Khasi hi. Nga appeal ïa ki, lyngba ki mei ki pa jong ki, hynmen para jong ki, ba kin ong ïa ki, ba kin mih shakhmat ban pynshai, ban wan kynduh ïa ngi ba ha ïing ba sem. Mano ba phah siat ïa ki, mano ba ai order ïa ki, bad na kaei ka daw ki wan siat ïa u hynmen jong nga. Ma haduh mynta ngi sah ha ka umdum. Ki jingkynnoh ki jong ki ngin ym pdiang da lei lei ruh. Te mynta kine ki kyntien khyndiat nga pynpaw jingsngewnguh ïa phi baroh kiba don hangne, ki seng bhalang bapher bapher, ki paid bynriew jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep bapher bapher, kumjuh ba ha ïing ba sem paralok.